Ka Divine Savior Parish Nanba Nongstoin hakajing penya jong ka kunhun duai prayer group belatip kum ka parish service of communion kala penlong ya ka lumpung duai Shidham third Charismatic Convention ha parish center hakaba upadar Sony Puthi Adam VC na Divine Mercy Retreat Center Lat Rambai rengkat berka kunhun kilalong kinong ya lap hakani ka lumpung ya kani ka lumpung la penlong ha ka arpu nyau bat arpu pratarik nailur Bon spa ngot ki pai ringet Catholic na ki we pat ki parish kilawan ban shim bentalang da ka jing shong shet ha ka ni ka sngi. Ha ka ni ka convention la don ru ki jing duai pen kot ki papang basitom pat bon ki bala yo e ka jing pen khia utrai Jisu lengba ki jing duai bat jing mani hakmat ka sakramen ba khut tam ka duan. Ha ka ni ka convention la don rengkat ru Reverend Padar di tender Jingkoit spiritual director ka Nongstoin diocese Catholic Charismatic Renewal Service baru Reverend Padar Roland Lingdo parish priest. Lift up your hands and